Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kapratrik mentau benai kelalengkot arajar kat kendai. Kedai kesngi hakaba ke yeng terbar tauan jongkari India. Ha parlimen ke yathiriatai khaddo la on Mynjur neem ya ke Citizenship Amendment Bill 2016. Ya ka bau menteri rang bado kari Narendra Modi ula aidak nupa na do ki kindiat sngi balala bahagani ka darbar ka bamenta on Mynjur bet yakni ka bill 2016 में सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल लाया गया। सिटीजनशिप अमेंडमेंट बिल ये कोई उपकार नहीं है, ये अतीत में जो अन्याय हुआ है उसका प्रायश्चित है। जो मां भारती मां श्रद्धा रखते हैं उन पर यह बड़ा दायित्व है। मुझे उम्मीद है कि बिल जल्द से जल्द संसद से पास होगा और भारत मां में आस्था रखने वालों के सभी हितों की रक्षा करेगा। Ban perlong anya kani ka bill kani ka than chatai lamingi kadai ka than hakaba janbaro ki jilla ki persha eka kumta hakani ka sngi ka pratarek mentau banai ka lalengkon arjar kat khandai ka senjok jong seng samla pule kani ka than chatai lamingi ki ba hapo ka kshatri jong ka North East Students Organization kala khot perlong da ka pakhang snong ka bakharbai kanta habaro ki jilla jong kani ka than chatai lamingi haba phasha kani ka jilla Meghalaya kani ka pakhang snong ka bakharbai kanta kalayo ya ka Jingpyrshah ka bapura na ki paiba jong ka rilom khasi jantia badgaro haba phasha kanong ba Shillong lasakhi ba baro ki dukan ki lakhang khardap lot kunthop ru ya ka yodo bat ka police bazar ki balong ki artli ki kat khai bathnam bha ha ka jilla bat ki surok ro ki kanja jarjar baro sisngi nadu balas dang ka pakhang snong ha ka por san baje mustam ka Batisi TV kalaya ya kaleng ka sor Shillong ha ka balasakhi ka jinganja kayat kayang ki pajba ba ki kali lait no tangkat to kat ne ki balet ki hospital bar ki jingdan kam bakarke hakani ki jinglet jurep ki office rekam jong sarkar jala lalap ba ki thli lot baro but what a main secretariat ru ki kamra ki thli lot bat ka office baro kawai ki kanja jar kat hadu batho ya kani ka khubor kam shamla dan pat kinu ki jingja ki ban panthot ya ka songsok songsan habaro ki kenta batrekam kani ka pakhang snong wat la ka pakhang snong kalalong haglanti ka bajai jai hanrei nakalyang ki bor pulen kim shamla khensting bat kilapan khlan ya ka Jingpyrshah habaro ki district jong kajala khnang bante lakam ya kanu ka jingshem kabu ki bathmu banthau jingklumar. Today, as far as the ban is concerned, there were very few vehicles which were seen on the roads, and most of the business establishments, shops, etc. were closed. And but however, no untoward incident has been reported all over the city as of now. There have been sporadic reports of a few places where in some places early in the morning, some places where burnt tires etc. were burnt, and maybe some few roadblocks with stones and boulders etc. were set up. There were reports of that. It has all been cleared.
And after that, there was no untoward incident or any reports of that reported. You must have seen that all over the city we had put more security people, and all our patrolling parties were moving around in their respective jurisdictions. Kani ka pakhang shnong habaro ki jala jong kani ka than chate la mingi ka balakhot palong da ka North East Students Organization lese ka bakham khloj e pat kadai ha ka jala Assam ba Tripura na ka jingmi kino yakhi ban khang yi ki breu bat ki kali ki bayang hasurong ka balapoi shadu upon ka jing penjular ki kali bat ka jing mansaru jing ki babon ha ka jing khon persha bat ki pulen kini ki jing ja kila ja ki kenta katba ka jing tai ha ka darbar thau an jong kari ha Lok Sabha kadang ya sha halor kani ka bel Henry Watla Kataru Hakabakodi Wat Hadpeng ka Jingpyrshah jing ki babon ki MP ka yeng darbar kala Mynjur jubor ban perlong ai no ya ka Citizenship Amendment Bill 2016